Kini All India Radio Shillong ka khubor an pulia phiri merinong diwalang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentak stem. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula syakot syakwer sngobha bandan lang kumuway ni ki kongsan ha ka dorbar G7 ka bansa long ha United Kingdom. Ka Sarkar Meghalaya kaladepan kre ka jingwan jong menteri ki kampo yeng ka Sarkar India u Amit Shah ka jila. Kajingay dawai injek banyada na ka COVID-19 kan sedang biang naruk mentakasngi ha kajala Meghalaya. Ki khubor ki babnia. Ka United Kingdom kalakot lawer sngobha ya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi bandan lang ha ka dorbar G7 summit kung wain na ki kongsan. Katay ka dorbar kan salong ha ubanay jiliw mentausnem. Kakerwa balapan mi ka British High Commission ka ong ba o Menteri Rang Badu ka United Kingdom u Boris Johnson ula banwan siya India haswa jong katay ka dorbar. Kam haswa ka jing tmu jong Boris Johnson banwan siya India lahaban pinsangi no namar ka jing kiye jong ka klam ha kari ka jong Ha ka G7 summit mentausnem lakmilinti ba o Boris Johnson unsa karpa di kinoyalam jong kiri beper kentobru ya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ban shim kabu ya katika lat khnang banyo pan bhai ka tare ka ta hadin jong ka klam bat bani tre lang nakabenta ka bha kamyat ha ka laway. Kum ka jing kre ya ka jing thamu wan jong Menteri ka Sarkar India Amit Shah la penbiang lepaya baro ki jing apahara ki badan kam la ong Menteri Rang Badu Meghalaya kon ki sama. Amit Shah ubade Menteri ki kampo yeng unsawan man penyat ya ka jing lang jong North Eastern Council NEC ya ka balabu an penlong ha ka arpulai terik menta ubanai banyak perkhat halor ki jing terekam ki wa syakmat jong ka NEC. Lawan penkenal biang hang nibo Amit Shah udai ru usong kenor jong ka North Eastern Council. Menteri Rang Ba ula ban khot ya ka jingelang jong ka kanhol Menteri Sarkar haswa ka jingwan ka jong Amit Shah. Kama shwa kon rat sang maula pentip ba ansara ya kamat ya keren ILP how Amit Shah anda uwan Shah Meghalaya. Haga sngi ba ar jong ka jing ai dawai injek banyada na ka COVID-19 khat nyo hajar nyo pu ar ngut ki briu ki la yo ya ka te ka dawai ya ka bala ai han ru tli ki jila. Ki jila ki bala yo ya ka dawai ada na ka COVID-19 haga sngi ka ba ar ki long ka Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Karnataka, Arunachal Pradesh, Kerala bat ka Manipur. Laban pen kanau biang hang ni ba ka ni ka di ka program ai dawai ya da jingpang ka barat batam ha ka perthai. Ha Meghalaya hadap ai dawai ya da na ka jingpang COVID-19 sya sans pa lai phomut ki shakri jong ka tanat ka kwat ka khia. Ka khubor bala yo na ka te ka tanat trikam ko ong ba amshim la yo khubor bandon ki ba ot ni shitom hadin bala dap ai ya ka dawai. Shusho la pentip ru ba ka jing ai dawai injek kan beteng biang nadu menta ka sngi ha baro ki district. Ringkat bakri India baro ka wei ka jila Meghalaya ru kala sedang ya jing ai ya ka te ka dawai ya da na ka COVID-19 nadu ka khat ndeu turik ukula lingkon. Ka Sarkar Meghalaya kala depan kre ban penbiang dawai na ka benta khat ndeu hajar ngut ki shakri jong ka kwat ka khia ha ka benta ka peningkong. Kam hadin ka Sarkar kan sa ai ka dawai na ka benta ki pulit ki nong trai municipal bat ya ki tu ki ba shakri ha ka tanat linshop mariang. Ha Assam na penlong ya ka program ai dawai injek banyada na ka COVID-19. Ya ka program na penlong menhin ka sngi ha arp khandai tli district jong ka jila Assam. Ha ka sngi ka baning kong jong ka jing ai dawai ka ta ha ka khat ndu terik menta ubanai lai hajar sanspa arp prangot ki shakri jong ka tanat ka kot ka khia ki layo ya ka tai ka dawai. Ha lai phui tli district la ai da ka dawai Covishield but artli district ki layo da ka Covaxin. Amshim layo jing tip bandan kanu ka jing thut na baro arjat ki dawai ki baladap ai. Ha Meghalaya ki don laingut ki brio ki berang shio thamai ukhnyang jing pang corona minhin gasngi bat laingut ki wei pat ki layo ya ka jing kot minhin gasngi. Na ki laingut ki bilangat ha ukhnyang jing pang arngut ki dei ki ben East Khasi Hills district bat sai wei pat idei na Ribhoi district. Ki berang don ukhnyang jing pang menta ha Meghalaya ki don Shispa sau prangut. Kani ka khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong. Lai tali kijing belian bangi baro ngi de ban buat perking banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjingai iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19.
Kani ke All India Radio Shillong ka bawan lam shapi ke khubor. Ki officer rangba nak Election Commission jong ke India ECI hapo ka jingilam jong Chief Election Commissioner Sunil Arora kila poi ha Guwahati minnin ka sngi ha ka jingwan ka balai sngi jong ki sha Assam ban khmi ya ka jing ban kre election ha ka te ke jilla. Ka kanhuan ECI kala shong jingilang bat u electoral officer ka Assam ringkat baki ki officer nakatanat panya election jong ka jilla. Menta kasi kan sadan ka jingilang bakinomi khmat na ki singsan prathai ki ba pher. Hadin jong kata ka kanhuan ECI kan sekren sabat ki district election officer bat SP jong baro ki district. Hashwa bakin pai kin salit banyak kendo eu chief secretary bat eu director general of police jong ka jila Assam. Dang shen ka kanhuan ECI kala let ru sha Dibrugarh ban khmi ikijing pen kre assembly election ka baladei por ban penlong mentau snem ha ka jila Assam. Menteri Ketenat Road Transport dan Highway ke Sarkar India Nitin Gadkari ong baya ka thong ba ka sarkar kala bu ban shnas surok 100 kilometer ha ka shisngi ansala ban pendep ha ka bakut jong lobet mentau snem. Ulai thu ba ka sarkar kala la kanjo asha ka thong ban shnas surok 100 kilometer ha ka shisngi man la ka sngi. Haba ai jingkran ha ka program play perda ya ubnai ban rakhi ke National Road Safety ugat kari uloong ba man la ka sngi kumba saus pa khatsan ngot i ki brio ki do ai ya la ka jong ka jingim na ki jing takho kali ha ki surong. Wong ba ka sarkar ka long bala IT lut ban pendunai ki jing ya brio na ki jing takho kali ha ka lengkari da ka ba penbiang ki surok kali bat ki kendon trekam ki ba pher. Ka Meghalaya Board of School Education MBOS kala dapat kre na dong shadong ban penlong ya ke examen SSLC bat HSSLC tang mareyo jing batha na ka sarkar. Habai kiran bikinong pathai ku board joint director jong ka MBOS uba M Marbanyang uong bagi kmilinti nyopo hadu prapo hajar ngut ki samla ki banyakun ha ka examen SSLC mentau snem bat kumba 100% hajar ngut AA ha ka examen HSSLC. Ka Meghalaya Board of School Education kala dapat tharu ya baro ki officer jongka bakin pen kre lepa ya baro ki jingdon kam ki bakongsan da ka bu jingmut ya ki kindon trekam bala ai da katanat jongka kot ki khya khnang ba ka examen kan long ka baya bet ya renti ki officer jongka embos kle thoru bala shim ya ki la trekam ki badan kam ban pentikna ba kam de bandan ka jinglat bi an jong ki kot jingkli. Kumba prapong kinong sengkam la jong ki balong try na Khasi Hills, JNT Hills bat Ribhoi District kini shimenta ha ka program ka ba arsngi ka bay day baki karkhana penmi jingbam. Ya kate ka program la penya ya ka Prime Hub ringkat ba ka Northeast Small Finance Bank bat la penlong ya ka Nehru Sports Complex Polo Shillong. Ka program ka bala sedang du nin kesngi kalong kerpang man penilinti ya ki jingkershan ram na ka benta kinong sengkam la jong ha ka baki la banyo jingkershan pisa haru shipho lak tingka klem dadan kam siu ya ka sut kani kalong ka wai ni ki jing persang ban pen klan shu ya ki karkhana penmi jingbam u director jong ka Basin Management Agency ka bahap hapo jong ka tanat planning ka Sarkar Meghalaya uba bi maulong wong ba ka bakum kani ka ju hi ka program la penlong ru hatura na ka benta ka than rilom garo upan pau ka jingken men ba kani kan sapan mentoy shipon ni kinong sengkam la jong ha ka jilla Meghalaya. Deputy Secretary Shaulat ka Meghalaya upantip ba an play pat ba ya ka Raj Bhavan ni ka jaga sa jongulat ha ka arpusan bat ka arpun reuterik mentau benai kumba julong man lau snem namar jong ka long kaman ha ka bayde ba ka klam COVID-19. Katu gani ko khubor kala kut ba kalawan shipi na ka All India Radio Shillong. Sngom hamat napat menta se ka program ka banbot.